Thì cái đây cái xiên các bạn chuông các bà la li la li la. Hello everyone. Tiếng Anh phi parlog baro phi don hap deng ka chingmen wat la ka suin bedeng tak singi ka. Anh thốt phi và phin lại cha ki cam ki jam ki trong phi hen rai. Nak kemen skam pat ba phin nom soi ai kata nama kan cái đây ka ching bu bai bu renti trong play. Balap pa ini cek nik slap te. Manik piang subha yau di uslap man tak singi baro chi singi. Nadu menin singi ya la slap te piang subha. Wat langim lam kana ban trai ban kata ka kom ko badai rai kani kadai ka jingker ku ka bau blai pa yau slap sangi namar kanang ba nyin yo pat ya ka mangin pendon kam ha kom ko badai namar bun hi na ki nong rap lilai kam tam kini ki por ki don kam mai ko ki nong rap ka ba ki nong rap jur ki don kam ya ka jingker ku jong blai lang ba jong ka kanang ba ki jing thung jing tep kin yo ya ka ka bo biang kam tam ku ba ma don kam hai ko kini ki por ba kin la ban pendon kam hakat kom kepada ada kipa ya ki hak pentor ki cengki bat ke kan poi sup nama ke jingjon jong islam ting ni skam akini ki sngi menta pia deng a pia bisa sepangka jingjak brom jong kari jongi jongka Meghalaya ka state ke jongi kari kasi ti beri ti blai kumbang jutip hakipor ba ki longchua ki manchua ki jukren ya kani kentin ba kari kasi jongi kadai kari ti beri ti blai ti kani ru ngasngo ba ke jing perkat ki jonga kadai ka aka ba maki kila keren ai kan long kumta kumba kala pau hi hapreng kajing dukha man sim jongi hapreng kajing sngo ko jongi bang sngo ba kat tu kari jongi kajak buram leng ba kajing wan kai jong ki angut ki shikurim kasunam batu raja kila wan ra ya kataka jingjak buram haki kindiat sngi na benta kan ka state jongi kari kasi bi ki jongi henrei ki kam ki bari kim jula ban set bat ki pau shen sabar kani gadai ga aka kajing penyai pa start jong blai ban like na ka jingjak buram jong kari bi jongiมันจินตลเดย์ว่ากำปอประเทศอยากกับพลันบริกจงกี้กระมวลบากระจิงจากกันเอากระได้ยากรีกจงกี้ไรสโนกแมนปันบากรีจงกี้กระดังกุบอยากตะกบรมกุมบากิลองชัวกิมันชัวกิลาจุกเรนฮักกี้ปอดกิบาลเล็กเนาะเดสิกวยปันงาปาบันองโยเลสิกระดอนกับเอกจิงเจียปอกรีกสีจงกี้กับบาเจียกุมกินีกิจิงเจียกับบายสริมหากการกุมกิจิงเจียจงอุราจามัดกสุนัมกิบาได้ชีกัปุลส์กิบาได้ชีล็อกมาเห็นไรงาการแมนปันบากัดนางมีกิสงี้nang don yak ta kaman sim ke jing solam yak bangin don yak ta kaman sim ke jing song thu bangin like nak ni ki baro ke jing sniu ki ba ap tha pak ni slap thai hanga hi marwei nasnop la don kanu ke jing jia ka bangim la ban pliang ha ke jing im ha kari ti bru ti blai jongi ring snop pa ka dai ke jing sneng na ka ban ta ki tu ki ban dangwan bat ki tu ki ban sawan ru ba kanom jia ko tung ta ki jing jia ki ba khla la ni kanom jia ko tung ta ki jing jia ki ba song si ha ka ni kari ki jongi inga ngai ba ma phi ki parlok ki pliang hon ya kata ngin tuajur ba nhìn lại nạch ki jing jia ki ba la wan ra ya jing susi ha ka im lang salang na kalian jonga hi ngam judon kita ki jing thai lani kita ki jing bu ya ka mansi mangan perkat sniu na banta jung juno ring na bu baik ba baro ki badon ha ka ni kari jongi ki de ki bo sudah ina ta daw ngi su shngan hala ka jong kari ban em ngi su shngan ngi su chania wat lang idon hakano kano kajaka la ka de por men min nyong la ka de por men sai men singi ring su shngan na marba idon ya ka jing chania yala ki para brio yala ki para ri ki para do ki para senam dei nak takadaw ngala dang yaj hakano kano kajaka ngam judon jing kuslai kat badang dei ha por kasi oi ngaju yaj saki wi ki jalaru ndei ngam judon kata ka jing sngau ir na marba na khen bangi wan na kajaka na kari jong kari bati brio ti blai kamot ngadon ka jing chania hakata hi ka men sim ting ni ma phi wi pa wi pin prung pin tersat ya ta ka jing sngau laki jong ki men sim bat ngin perkhat ya ke ai kababha bangin perkat stiu ino nanangi perkat ya ke kababha te kamot pa increment ru bakan long kababha namar kadon ka tintin ka boong tupan pin sayo tutip on supply kamot adangi pan hi ya ke kababha ngit skam bangin sayo priang ya kita ki jing priang ki jingi kababha sudah man increment ru ba mapi iwe pin kwa ya ke kabam la long lani ke basniu la don nap deng jong pi ki parlok ki judon ya ki men sim perkat sniu tingin weng no ya kene tak masuk ni lah banweng ya kini ka jing perkat ke jongi dak bangi penrung hapo ki musim lajong ya jing long ki bobha ya jing perkat ki bobha ki jing mot perkat jongi ki long ki bakhui tetang katahi kemut ba kejai bandil jongi paro kan khui tada mangi iwe ni penrung halade ya kata ka musim ya ta jing mot perkat kan khui ipalok ki i mentah kini ki sngi kini kita yo ki baladam katno ki viral ki tu ki video ma iba ulok ya kalok ane kalok ya ulok kila man sim no ya jing im kam ga dei ta ka por ka blai labu han kila chu sim no ki bat no ya ta ka man sim mo harti ki jong ki sim ki that no la kot ki jing im ting ni skema kini ki
กินนมเจียก้อยข้าวปอกกะหรี่กะซีจังนี้เรื่องบากะจิงวานจังกิบรีกิบานาบาร์ยินประชังฮีดัลดีบันเป็นอีกแต่กันนุกซาบพา